giờ rồi trái sẽ paling ai khu play pi baro kerteng ke patiang tam ke jong uji su bat ngai khu play snem thamai pi baro te ngara kwa ban ker khu pi lang baro menta kasngi namar bangi la yo pat yo snem bo thamai bat ngila I no pat shetien yo snem ubala le yo snem ubarim bat ngadon ru ke jengen ba kita hi kibala I hok shisha hi utrai kita hi kibala IT dot kibala sha jinget kibala penshitom khop yala de nganget ba ke ke barim ke basniu kan let rengkat do bat usnem ubala let no bat ki bat mai pat ngin yo ma la kalong na ka benta ka mensim la kalong na ka benta ka met la kalong na ka benta ka jing emru te ke ba ngakwa bangan keren chapi naka benta uni usnem uba mentang nam ai ka tin ka jong ublei te henrei second mau bahai kani bat ada pi penchong nong remia ka ba ngangan keren te nganget karwan ra shibun ka jing ku ha ka jing em ka jong pi te menchim snem marsin mi usnem batmai parlok chunga ila phone nga iwe parlok kanthai chunga ila phone nga ila ong nga hato phio I ba uni usnem ude usnem uba kumno ude usnem uban ai ka jing ku lani usnem sniu uban wan ra ka jing sniu nga ngala ong wa hado menta phimpat tip se kata te ko ong em ngampat tip kata te ngala ong naka benta kita kibe yo try judon kasnem ka basniu henry naka benta kita kibe isi yo try te kadon bet kasnem ka basniu te ka ba ngakwa bangan ong yapi lang baro kalong ba habau ble ula thau ka prothai nado kasngi ka baning kong hado bu unda pendap lot ki baro kwan ula thau da ka ti ka ba khoi ka ba ha pat ka we ka sngi ro shim la thau sniu henre ula thau ba ha bat onda la dep ru ula kurku ula kurku habala dep an thau yo breu ru uble ula kurku lot ki bar khoi uble uklam tem ka jing tem ka wan hadien ba kila le persya ikamon ka jong uble taru leng bau jisu pat ngila yo biang ye ka jingker ku namar kata ka banga kwa ban ong ye pi la shisha ki bon ki news ki bala yat ho bau tau snem ar hajar ar huwei kan salong kum ta o kan ja kum ta ka dekas new ka bas ka dekas nem ka bas new tangkut uni covid-19 kan van ka bakam snew henring ong ye pi wat nom ki khuslai ya kata namar lada ka jing em ka jo pi em hi ka jing em ka pins ngo bahai oblay pi don ha ka jing ka asr ngiu ka jong utrai pi don ha ka jakare ka balong ka thak nyang ka jong utrai bat ka nom don ka ka bala ban ka ta ya pi na mar ka ta ngo ong ya pi na ka ban ta ki ba it ki ba thon ki jong utrai kan om don ka snem ka bas ngiu hen re kan don ka snem ka ba ha usnem ar hajar ar phau ki ba it utrai ki ong ba ude usnem u ba ha kat ba ki ba isi utrai ki ong ba ude usnem sneu te tang hang ni ru phila I thu lupa nganget phila yos ngo bon ba om baro ki ba ong ba ude usnem sneu hanre ngala yos ngo don ki ba ong ma ching kur khu man ta usnem don pat ki ba ong aw ma ching tim man ta usnem ka ba mon hang ni la ngo tho shai na du ni usnem ar hajar ar pho hi is ngô thô bản nát các bên tai hi kita kibet yet utrai ju don nem sneu henry ka don tang kas nem ka babha don nem sneu ya kita kibet yet utrai don tang ka babha namar uble ju ai ka basneu yala ki jong ki khon ki kti la da phi ki khon ki kti ki jong phi khmi len ti phi pen kre ki babha phi thrai uble pen kre ka basneu na ka bên tai kita kibet yet yo em na ka benta ki ba it ya u nga kwa ban ong ye pi ka don tang ka snem ka ba pha kam ton ka bas new na mar kata la da pi yo asngo ki noi do ki khu bor ki bas new wat nam sngo khu slide tang ban pen sngo ba ya u la biang u la tip hi ma u ki e paro khoi
ki kamba kin ja ha ka jing em ka jong ngim dan kamban khu slai ai ru em na mar usnem ubabaha u up na ka banta kita ki ba em ka jing em ka babaha ka jing em ka ba IT lot chow play ka jing em ka ba shushania lot tang hau play ka jing em kristan ka ba shisha tengara kwa yang ilang baro bangin long ki kristan ki ba shisha ngada kwa ba yang i baro ngin long kita ki kristan ki ba IT lot na do ka mensim na do ka do nuot nginom long na ki kristan ki ba shu khat ringin long ki kristan ki ba shisha ba ki kristan ki ba shisha ju don snem bas new ai ru tinggal kuat ban kurku ya pi baro ngan duai ha ka klip mat ka ba menta bat ngada kuat pin long ki ba bet ban yo diang ye ka jing kurku ka jo ublai len ba ka video ka ba ngan yo ban kurku chepi ha uni usnem ubatmai ba nget uni usnem ubatmai urun ra ka jing kurku ha ka jing em ka jong pi bat nga kentu ye pi wat nom pai din ki barang sedang pan ya shem bat utrai nga ong ye pi ya chaprang pin mat shibun ka jing kurku wat chep ting lawan ki e ru shu shakri ba utrai utip ban kurku ya la ki jong ki ba e ki jo u te to ngi ne let lang ha ka jing du wai bangan yo ban kurku ye pi lang paro da ka jing kurku ka bangan kurku ye pi da ka kerteng ka jong utrai jong yu Jesus Christ to ne let lang ka jing du wai ngai ngo email blek ba jing u ba hap ding namar belong blek ba ha king ko pa bi o ngai ngo shisha ye me king ko pa bi nado bangala yo ye me king ko pa bi nga mat chi bon ki jing kurku atrai kran om shom dan ke ai atrai kra ka bala pen sniu no ai ka shakri ka jom me ngam shom la kurdo ai ru em king ko pa bi wat ha ka por ka bangadang long ka riu per thai atrai kra mam shom la e no ye nga andre me la le ka kam ba wat kum ha ka ta klemat ru ha banga wat ye ka mat ka jom me bat nado bangala wat ye me ngam shom la shem ye me baka kti ka jom me ka long ka pas niu han ngala lap bangala shem ngala mat ngala yot ba baka kti ka jom me ka long ka kti ka ba ha do kata kan ko pa bi kum ta atrai ka nga dap ta ka jing sngaw ngo ka ba kra ba nga don ka jing nget ken ko pa bi ba ki ai atrai ka ki ba ki khon ki kti ki jom me ki la mat ka jing sngaw si ka jing thang ka jing pang ka jing hitam ken ko pa bi house nem atrai ka u bala let no ken ko pa bi nga don ka jing nget atrai ka ba da shisha atrai ka ki ta ki ba bet ban yo diang ka jing ker khu na me ken ko pa bi da ka ba kin le ka man ka ba khoi ka jom me nga nget ba ki jing sngaw si ki jing pang ki jing hitam ki jing tuk ki jing kerdok ka jing da pram ka jing da sha ba ro khoi atrai ka kin let ren kat no ba unius nam u bara let no ken ko pa bi ba menta pa atrai ka ngini ap diang ni unius nam ba thamma ken ko pa bi da ka jing ai blai ka jom me da ka jing ker khu blai ka jom me ken ko pa bi da shisha men ai bor ki ni ki khon ki jom me ba ro men ai bor ngaru atrai ka bangan em ka jing em ka pen sngaw ba hai me ken ko pa bi pakanam dan ka wai ka sngi ka bas new nam ta ki ba e ki jom me ken ko pa bi ngin mat us nem ba ba ngin mat ki sngi ta yow ki ba ha ken ko pa bi namar bela pun krek ka ba tam na ka bantai kita ki ba e ki ba thon ki jom me ken ko pa bi ngara kur khui ki ken ko pa bi kin don hapre ka met ka ba ko ka ba khia atrai ka man kur khui kam ga jam ken ko pa bi kur khu ka jing pule ki khon ki ti ki jom me ba ro khoi ken ko pa bi kur khu ka lo wei ka jong ki ken ko pa bi kur khu ki banta ba ro khoi ken ko pa bi o ngara kur khu no atrai ka ki khon ki jom me ba ro khoi ken ko pa bi ai ti ki hakik sang ti ki ba khoi ke jom me jisu jong ngara bo ti ki sang ti ki ba khoi ke jom me ka no atrai ka ba me man ye ki ba kin le atrai ka kin le ka kerteng ba khoi ke jom me la da ki de ban tre ka no ka kam atrai kin tray de jing shit ham bat kin yo atrai ka jing kur kulang ba ka kam ka ba kin tray atrai ka bat kin no ki ba day atrai ka ban tray ka kam ka ba khoi ka jom me kin tray shit ham ka kam ka ba khoi ka jom me klam da dawa ai ken ko pa be re me te atrai ka ban kur khu ban panda ban biang ki ken ko pa be kur khu yang ilang baro de jing kur khu blai ka jom me ken ko pa be nang ai ka jing start ka shakri ka jom me ken ko pa be ba kan nang la atrai ka ban sai ka tin ka ba khoi ka jom me shaki ken ko pa be ba ai ki tak ki kam ba kin bot da den jong ka habangan yo ban kur khu habang yo ban duwai ki khon ki ti ki jom me kin da yo ma ki jing kur khu blai ka jom me ken ko pa be shim ti yang ilang baro atrai ka tap da pas na ba ko ro ka jom me ken ko pa be ka jing ka jom me atrai ka kan yai shlai hap reng jong ken ko pa be te song da ka jing ka jom me ken ko pa be ngar be da ki man sim pa man setan par khoi ken ko pa be ngar kur khu wat ye ki tu ki be isi yang ki to atrai ka ki ba ju wo dong wo ni nga kur khu ye ki ru da ka jing kur khu blai ka jom me ba kin da yo ma atrai ka jing plat ka jom me ka jing map ka jom
me ken ko pa be jisu jonga da IT sangti ki ba khoi ke jo me ken ko pa be o shimti ki atra kra kur khu ye ki ken ko pa be ke jingar khu blai ke jo me ken ko pa be shim ki shakri ke jo me baro ki ba ju sa me ka ten ke ba khoi ke jo me shim ye ka shakri ke jo me ru wa ju sha ye ngi bangin hi kai ba kla ken ko pa be hen ringen hi kai ka ba kum ka ten ke ba khoi ke jo me ken ko pa be blak ye ngi atra kra ni ki boi thap jong so tan ken ko pa be hen re ayangi kum ki shakri ke jo me ken ko pa be ngin la ban treasure ham ya ka kam ka ba khoi ke jo me ha ka ru kom ka ba dai ken ko pa be jinga o jisu jonga ai ka jing start ing lang baro ai ngin nang ban lam ye ki khon ki ti ki jo me upat lang jo me ka jing it play ka jo me ken ko pa be ka jing start play ka jo me baro khoi atra ka jing lam bakla ka na mi chaka da le ru em ken ko pa shimti ko pa bi egni khon ki jo me ngara kur khu ye ki ken ko pa bi ha ka ji em ha ka mat ha ka man sim ken ko pa bi hispa na ka hispa ngara kur khu no e ki o de shisha ken ko pa bi kin long ki nong job na ka we ka por shi ka we ka por atra ka be ka man sim pai ten par ka kanam la man ka ti da le ru em ken ko pa bi paro ki sngi kirta ki jo ki atra ka kin shakriya me kin mane me kin le tang ka man ka ba khoi ka jo me ken ko pa bi o jisu jonga yo lo me ka puram paro khoi nga pan ha karteng ka ba tam ka jome jisu bana nazareth hallelujah amen but amen to bleu nyo ban kur khu yi philang baro yaro Israel